Irwai sakawai ke jirwai, tak kan jirwai ke pasau sepak perapsau. Nak bertemai, mat sau sepak nyu punyu nuk hamrim. Sau sepak perapsau, sau sepak nyu punyu. Ke jirwai wong hakari temnat usun syaru terai. Ngan lait poyen tol jing lait lawai. La jing ai pela, mat nong pen em ngan long. Ngan non pan singat em ngan pong. Hakari temnat
Tingin bidang sakoi juruai, juruai ban rus pak lai pau nampak temai, ban rus pak nyu nampak hamrim. Syap rang sipai syap rang mentah, kres ukapten udang perta. Syakat huma yang ini mi rak kawai bat setir. Syap rang sipai syap rang mentah, kres ukapten udang perta. Syakat huma yang ini mi rak kawai bat setir. Syap rang Kini ke jemput benar. Layok tami ko ke syatri rong blue nak blok E. Tigino gino iba kompanhab sobaman swanshim. Boleh untuk beram sungguh, amin.
Togapur ka bang ibu kelanang yaj. Jadi man sedang no yang ni kejing mani kejong iu blay. Hang ni kapur no phais ngi. Barang ni kapur an khot di sketri jong kejiseng 19 not jongi bayin pensngo ya ke program jong ni kejiseng. Reverend Shaman, keniga long program berbeda keniga jinseng benta. Inong yalam jirwai, Mr. John Kennedy Dingdo, pulih berduai Reverend A.M. Lawai, kenor kejing lum jing aingu, kuaya nak jinseng samla balang maurang keneng, jinseng samla balang maukria, standing kuaya Milim Presbytery, standing kuaya Sinod Pedeng. Inong keren Reverend H.K. Nong Usap, kejing penbena nak jinseng samla Sinod balang, mat kejing penwai. Itu long program. Saisin ngabdiang subha nadu ki store ki bait ke jongi ki nong syara ki tumbesan ki dekhot ki delikit sebat ye phi upat lang jong kesinot ki balai tu 20 sya kini ke jiseng 19 not ke baar ke jongi nadu ki perlok samla ki long kemi ki long pa ki hep ki berit ki balwan na ki balang upher hapo jong kasnat ko jongi ki parabangai ki bawan na ki weipat ki sinat na ki weipat ki balang bat borok ki bayadon hakani ke jeseng ngabdiang subhai pilang hakarteng jong trai bonum i jongi u Jesu Kris hakani ke por ngakwa ruban penpau jing suburom ya ka jing don rengkat jong ki tu ki ba ka balang ka lakhot ngobha sya kani ke jeseng namar kilaidon benta rengkat bat ka balang ha papun kure na ka benta kani ka jeseng sinot kidan ki officer jong ki nat rekam ke fair jong sarkar ki bakabalang kala khot ngau bha gidan habdeng jongi i Mr. Auspicious Lingdo weni prarang ba ki ba le tre sherhem bat kabalang nantang gidan habdeng jongi Mr. Hamlet Doling belong advisor jong government of Meghalaya ma iri balai tre hitom rangkat bat kabalang nam tak jimun khre yakni ka jiseng sinot gidan habdeng jongi orang basnong jong ka lum soriu urang basnong jongka thlong antai ek basnong jongka sinong lum soriu ki baka balang kalkhot sobha ngidan ru ki parabanget naga balang Catholic mau kriya ki niru ki baka balang kalkhot sobha ki beton kat bangi kani ke jeseng ki don ru ki parabanget naga balang ukris mau kriya ki baka balang kalkhot sobha ngiso komen sibun ya kajing pelat jong pi kapor ke bakordor banyak don kat bangi ha kani ke jeseng ya kaban mani ya ublay jongi ya kaban mani ya Jesu Kris unong penim jongi ngidon hakajaka ka ba kentang hauni ulum ya kabagila pengentang na kabentakan ni kejing syakri ngidon na kabentaban syashkor ya keti kejong blay kabangit ba maphi ki ba kabalang subab hidan kat bangi pin yaumat ya kejing kerku ha kani kejing mandilang kejongi ya ublay ngin yerwai ke jirwai ka balai spa prahufra ke jirwai ka balai spa prahufra berhadin jong ke jirwai ngan khot ya i Reverend A.M. Lawai ben yalam ka bapuli nak ting jong blay badla ka jingdwai ngas ngos kem Jisu ulong jonga a ka burom blay ngayo mat lepa jing penim layo bad jing siuspa dasnam bakordor belasat yanga kejurwai kabalai spa prahufra ngas ngos kem Jisu ulong jongna akaburom play ngayo malpa jing pen im layo ba
jing sils pa das number corridor blasat yanga mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kat padang mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kat padang ngala ai tilon nga shems ngopa jink men ban yos ngo ktin basawa hapoka men sim la yai pendam tang kak tin jing it kak tin jing mam mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kan padang mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kat padang ngala ai tilon ngas ngau song jai bat lu nong pen ngam ngau kuslai mentanga yai am shaneng apen nga shem tang jing pa tang ka jing in mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kan padang mentanga penna mentanga wai yaro nong pen kat padang Hashua bangin len akman jong play ka jing tuai tungni sha skor ka tukni bentan ka kitien ka jong play ya ka bangin pensengau na ka testament ka perim na kitab ka jong Isaya ka nong pasau pulai ka khot besipau hado ka khat ar na ka testament ka batamai na ka shiti ka bau apostol Paul utho sa ka balang sa Filipi ka nong ka baan ka khot bakhat san pada ka wei gospel ka bakat ko Lukas ka nong ka bar pusau kar khot ka pasau pun riu kiktien ki jong utrai ki ba ong kumne mapi pilong ki saki jonga ong utrai baru syakri jonga yau bangalajid ba pentem bad ba pen ngai hanga ban singau tho bangalong uta hashua jonga amsim la thau blai lemni hadien jonga ru onam long nga mangahi ngalong utrai banalor jonga Om-don unong penem ngalapin bena ban ngalapin ban ngalapin iru ba om-don ublay nongway hapdeng jongpi nama kata pilong kisaki jonga ong utrai ban ngalong ublay ula ong ru hagi kumnela tho bagala day ya ukres ban sha bat ban mi pat day nakinong yam hakapalay kasngi bat haga kerteng jongu onyalap yaga jingkel ka bamud bat yaga bamap ki pop hapreng ki jaj ben riu baro yaga basdang na Jerusalem piru pilong kisaki yakini ki ai hakmiru ngapa hapi yaga takabala kular ukpa jonga hendrai pi tu ya shong hakan nong ba Jerusalem tat undan penkop ya pi daga bor najrong
Kadang bapen yo long ki ba klem jingrem bad ki ba loy ki ko nu play ki ba klem kan nok pop hapdeng ka pateng ben riu ka ba ken riang bad ka ba mutlom hapdeng kita layo i ye pi kom ka jing shai ha ka perthei u play un ku ya ka jing pulei ba jing sha score ka tien ka ba khoj ka jong ngin ya duai ko ba jong yu ba hapdeng Nyai ngo yame ko try ne kabanta ka kapor ka ba kodor ka ba malapan yo hau pai lang pula sius pa ujong ma bangin lom lang ko try ka ka lempong baka balang ka lapan kre ne kabanta ka jing shem ka jong ki kun samla jong ka sinon hagar ka sin ka baar nyai ngo ko try chi sui ka jing lambet ka jong ma na do pengis dang ki shem lang ka jong ka ka sni tho ding hado ka klep mat ka ba menta Malakar ku ko try yang ikut kon samla, ling bagi dia seng baper kabang yo ne shem lang ko try ka balang hang ni hamau krea. Ni ai ngo ko try jisui ka jing eat ka jong ma, ka mala eat ko try yang ni, bari ka jing khot ka jong ma, ka mala khot yang ko try jisu. Bani ngo ko try jisu, ya ka jing don ringkat ka jong ma, ringkat bagi kam ka jing try ka jing shakri, bagi dia seng samla, kala yo ban pendam, agir ki snam ki bala no hi baro. Ling ba jong ka sngi ko try ni ai ngo mamala keren hang ni ling bagi kon ki jong ma ko pa, ling bagi jirwai ka bang layo ngau ling ba kthien ka jong me bala puli bar kum jor ko try ling ba shakri u jong ma ban ngi duai ko try ling ba jong ka jan met jong ka sngi sa jisen pan meni snai ko try ngon jong kar pang ir ka jing shem ka ba ka jong ki khon ki jong ma ya ka ba men pha elo jong ben se ba ko jong ma ba on long ashwa jong i ba ki a baro ki bangin pendap ko try kan long ba ka jing lam ka jong u i duai ko try ka jing pen ko bor ka jong ma ya la ki jong ki khon ki jong ma ko try ki ba don la po la ka jong ka jing seng samla sinot hi bar ko wei mala in ko try jisu om tang ban ngai hen dai ban sha jitom mala khot in ko try jisu om tang ban e nya ma hen dai ban e ki wei ro ko try kom ba yala de mala khot ko try yang ngi ro bang long gi ki senran ki jong ma hen dai ban ye pelong senran ro ko try ki wei pat ki ban sau dong jong i ban nam kata ko try ngi don kam ye ka jing kershan bor ko jong ma ngi don kam ko try ka jing rap ko jong ma bari ka jing lam ko jong ko pa bang la ban pendap ye ka jing khot ko jong ko pa yang ngi ku khon ki ba e ki jong ma ap lang ngi dwai nam kata ben isneven shimti yaki kon samla jong ka sinot hi barok ko try baling ba jong ka jing shem ka jong i how deus nam arjan arbun riu kan long ka por ka bangin yo ban commit mai ko try yela de ya ka bangin ang IT khambaru ko try ne ka ban ka burom ka garteng ka jong ma ni dwai nam ka ta try shimti yaki kham ka jing try jong ka jing seng samla sinot hi baro bangin ang la ko try ban ya pendep ya ka jing shakuri ka jong i ka bidon sa ha ka sngi ka slag Jogar ka pertai ko try hagis nam ki banangwan ya rap ko try yang ibang ila ban pendap hok ko try ya ka ay ka mamla ban shirt apeng jong ilim ki sap ki pong ki jingkit kre ki mamla don ki mamla ai ling ba jong i trang i duai ling ba jong ka por ko pa yang ka jing shakri lang ka jong i ban snai ko try ban shim ti ko try ki nong shim man ta hi baro ko pa o ya ka jing pulei ka tien ka pa khoi ka jong me ko pa ka mamla pen kan ma ba mala khot yang ibang ilong ki sakki ki jong me ka pas dang ko try na ka ying ka sam ka jong i ha ka em lang sa lang ba ka pertai hi baro ko wei i don kam ko try na magata ya ka jing pen ko bor ko jong ma bangila ma pendep ya ka jing khot ko jong me ko try ni ka banta jong i try ni duai ni ka banta ki nong shim ta ko try lim ki khon ki jong ma ki ban sa yo pen sngo yang ki ku bor lim ba ki jing roi ka ba ka bang ka jong ki ni duai ko try man long ring kat lam bat ki baru jo umen sem u jong me ko try un long hashwa jong ki ba ki bangin yo sngo ko try kan long ka jing rap ka jing kershan ka jing pen kan ma ko try ni ka banta jong i kar bang e ko pangin sa yo sngo ya shakri jong me ko pa lim ba ka tien ka ba ko ka ba em ka jong me ling ba jong u ni duai ko try ko mama judon ring kat lem bat u pamela ju ban kam ko try u hagis ki por ki bala let no ban ngem arta tien ko try ka jan med man kren ko try ling ba jong u bat yang i hapeng jong ilang baro ling ba jong ka jan met jong kasngi deka bakan mau kerpang ko try ka balang ang ni ha mau korea ka bala pelut ko try ka bor ka jong ki ko pa ban pen kre in ka jing seng lang ka jong ko pa kum ka jing seng samla sinon men ker ko try ki yeng ki sem ka jong ki ken mar ko try ka jing psa ka jing pendap ko jong ma Gan mak ko tolak kerpang ya ka jing shem sim ka batamai ling ba ka jing shem ka jong ikui kon samla jong ka sinon ya lam ko try yo pai lang jong ma o bala ma beten malari mal sumar ben poy ki har ka jaka ka ba hagar ka jaka ka ba shem ka jong ikum ka ni ko pa ba men isne balong ring kat lem ko try bat ngiru handalawai ka yeseng habang ngilet pai siki yang sem ko try ngin ma ka jing ku ko jong ma ring kat ka jing ri ka jing sumar ka jing da ka jing ker ka jong ma play nang ya lam ko try ka porang sa jong ikui kon ka jong ma da men isne ko try ban sngo ban sngap ban sha skor ka jing kerpan ka jong i namang hitep ko try Jesu men pai tin ba men sha skor ko try ka jing anglod ya ka jing kerpan ka jong i namang idam ngi duai haga kerteng ka jong try nong pen em jong i Jesus Christ amen
hakni kapor ngin lum no yaki jing aingu bat katba dang lum yaki jing aingu nginyo sngoru yaki southly ki jirwai ki bakerpang kaba ningkong na kajeseng samla balang monu keneng kaba ar na kajeseng samla balang mau kriya kaba lai na ka standing choir jong Kamalium Presbytery kaba sau ka standing choir jong ka Sinod Pedeng. Hari ini maldepan lum ki jengu begini jirwai ki bakerpang khod ya Reverend S. Dingan i Administrative Secretary jong KGP Assembly i in charge ya kejiseng samla Assembly i baliton kat dung ina du henem step bin duai ban gentang ya kijing ai kejongi sya kakam kejong blai tikum tang akhot ya kini kejiseng samla bikin wan kawe hadin kawe pat kebeningkong kejiseng samla balang mau keneng. Sa
đau xia
Lên đây manga ngapin bun kam shisha Namar na thai le ching ya sing tham tham isi boya Namar na thai le ching ya sing tham tham isi boya Nang roi ki ching sniu mi yo i mi yo thana ka chong kari Trot ka kyat pat kun ki kam au ria Ching bin yap lu kun ki cha Riu kun tin bu rom shu kin yang ben Abangin berkat ku snow shirkeng Chai no na ying mani ying kim tang ying mani ying mani Habana la ying pa Nalas dang snow tu Malay bagi yin mani Tiligin judap shu Lên đây manga ngapin bun kam shisha Namar na thai ne ching ya sen Tham tham isi boya Namar na thai ne ching ya sen Tham tham isi boya Him lom sa ki utrai Shaka bertren Lom jing shai shaki wei Him a tin ni kren na kam ni tren Nhai bên non u rong yêu ngày cùng ai đi lối sâu U long utrai ye jing ker ku Naman ru ko mu yu pe Yu ka jing pin kya Ni kum cho ki pai shu pen U long try to pen and Ya ka ram chung yi siu spa Do ngin wan pai no ka dang sam la Wat ai ching im ka
nông rim mas kan hot rai la pun jing pen shoi ban men yu jisu dan lele wat a teaching slow ha iba buncha bertei butsing katurwa ni chungok no anta yakanong ren ikle yakani ay persha habat yakra yani hanta Shakti yau berung impwa Jisu ulang kanong rimchon kachinte Inskan ko sanga kanong dikakre Kung kibasta Kujit kanen kibade Padap the kitchen color, scanna no rain, but I'm not in cook the door fry, chilong and sim to benjanai, what I imagine and samba, in long kibaya Samladanya ng baudan ang tahakari ng weng kung juklet no Habang din Julia Dabun kijing derwa Wiskan hakanong weng Ungo hangda Jisu day Samla wat can never show Jisu long and long strong touching is can for samla and then kita Kung di basta Chita lenti Padap the kitchen color, scanna no rain, but I'm in love with In cook the door fry, chilong sim to benjanai, what nani marching air, samla, in long kibaya Benching floor, coming to carrying swan. What would you learn and open them arching wide? Who make our Nông rim cô sang lại, nông rim trong ca chính em, Giêsu đế. Spapurtay, tagsipot kiday, la nông rim ba shisha, wat nông kelai.
was fair, Long Rim was fair. Giêsu lòng cần nong đêm trống tên chinh im ik xem cô sam la lên ti cả khe Kun samla Panong iba atati Skemla nong rin Tuwan ng paiti Haping ching e Ching subat tukikma Kusyak pilay wat dan yaching shisha Yang magkano rin tuwan eno Sias pada kestampa ko jumpa krai abajing em long kun kaji sha di kunu playa nila itu kajing pen em dei bandu nama la sias pada kestampa ko jumpa krai abajing em long kun kaji sha kun jumpa ngilong Kadur ukres ngin ko Hajing janay Hagajing ko Ngin yay baching hika Kidon shibum Kikun samna Kibalapay dinutray Kiweiru di kibalango Hagijing stil kapo Ketika bertaikan jod kapra Manuban long Nehemaya Ketika bertaikan jod kapra Manuban long Nehemaya Bantay sa shisin Kenro balatwa Mungilong sen ki jod kipra Kiko hajit kala Kalong kenyani
Palacios patas nam jong utran Jin em jong yiwat nom ya lekai Jin das ingin hapan ai jin keng hau Jin em yes no tang hu jisu Uki kun Palacios patas nam jong utran Jin em jong yiwat nom ya lekai Jin das ingin hapan ai jin keng hau Jin em yes no tang hu jisu Jimpen em day bantu Nama nasius pada kas nama ko Jom putrai ai bajing em no kuda jisha Ai bajing em no kuda jisha Tungin pai shublei ke jinduai. Ablei ukpa jongi uba beneng. Gi aingu yame no pai jong dekat segi. Akamela lomlang yu paik ba blasius pa dekat tor pa kasnam ke jong ba. Akamagi ton kotrai hap lor jodulum. Ban ngap ban syashkor. Ya ka kubor na kaketin ke jong mel mau syakri upa mela tengkai upa la penkre manlong ke jing besar ya ke jing bam ke bagenja mesim nyangu ime aplay bi ya ke jing yait lenti jong ke KJP sinot pleng haki artali ki snam ngio i bakakam ke jong me kalanang roy ngiduai ko try bi ba menang ya lam da ka por play ke jong me bakanang yait Haka penang penpriang ya ke jingyalap ya ke kubor ke ketin ke jong me. Hoi aplay bi lembaga de kapor ko try bi. Ngiduai ba mede isne ban kerku yo pait lang ubat terang ubat seliang ya ke jingsisa jong ke ketin ke jong me. Ya rap aplay bi hapdeng ko try bi. Ki jing pentame na ki bor ki ba pun serta aga jengyait lenti kum ki kon samla ya rap aplay bi bengne shania tang hame ngin sngap tang ka sur ka jong me kum bong no ruai syam sim perthai jing kala kadap abdin yang ikat bangenang ya shania ame ngin namja lagi pun kilat man kasngi man kapor angin snow na me kapor kumju aplay da kamen sim jong ke jing sngongo na mag jing kerku betap ki beslei ki me penyo ag jing im jong il bagi kam ki ti ke jing trei ki jing ta ke jong hi pengiwan ng kapor ko tai si benta kum ke jing syakri bagi jing mani ke jong me la bagi jing ai ke jong hi ni tuai aplay dengan pen kentang ke jing ai ki ti ke pelano da men sim jong ke jing keloi man kersan na benda ke jing penya caprang ya ke jing alap ya ke ketien ke jong me lengba ke jong ke sinot ke jong me ngi tuai aplay men pen kentang ya ki kanang ba kanang la ko try bi ban trei ki kam
ki bakrau ki jong me ya kamel shania hala ki jong ki shakri ki jong me ker khuro able le jong shakri jong me hakaban sam ya ka khubor ka ketien jong me kin long shisha ko trai bi ki ba me men pen kentang bat pa men isne dak men ker khu jong shakri jong me ker khuro able bi kat bangi puson bat sha skor ki tin ki jong me pa ki jing shakri ki jong yi kepadang sa baro ngi IT ki je lam ki jong men sim jong me na ba ting you try pen open im jong you Jesus Christ ki doai amen. Ubleun kurhu ya kijisang samla jong ki balang mor koneng balang mau kuria kumjo kasning koya jong lim pasturi kasning koya jong kasinadhi ki ai tu jirwai ki bakarpang ki badon haki khubor ki bakordor ubleun kurhu ya kani ding sekri ki bakordor pi ai na kabantau kuris batna kabanta ka balang ubleu jebeno kami kisap bagitalan ki jong pi ban syakri ban sakhi yalau nong pendim hoi ngai khublei ru ya ka sak samla jom la lengkot ka balam ne ya ki jirwai pen men sim ngi sokumen ru bangi yo i pedeng jong i ya reverend kipi marsharing i pastor na kari boy synod i ban saai ya ka jingkren ya subject balang si beda ka segmen miet ile dorongkat bengi nadu ka ni ka jeseng ngis komen sibone ban EP pastor abde jongi ge bedang song pai pi ka teng jung trai jongi u Jesus Christ mentapat ngila poi shakawe baka benta jong ka ni ka jing mani ka jing ublei baka ta kalong ban sha skor ya khubor na ktin ka jong ublei nai pastor ba it jong ka synod ka jongi i reverend HK nong besap ibu boleh ujuban rekam hakaleng jong karilom kasih bajentia nak benta ansam yu khubor nak tin ka jong boleh dan sudah bening jongi ki bandum itu ya HK nong besap ide pastor iba pet ya ka Laumei district hasilong sebngi presbytery bat menta ilong ru murder elect jong ka KGP snat bedeng jongi dan kejingkermen boleh udan ko khubor ka bakerpang ban kuren hapdeng jongi hapdeng jong piu paitlang jong kasinot lengba usyakri jong boleh irben HK nong besap pada shwa bangin syashkor yak ting jong boleh ngini simenta banyarwai lang ya kejirwai ka ba lais pa hendri husau lais pa hendri husau kat no thiang ban syania hau bat ban priang kaktien bu ai ban ngej hakakular jong u ban tibru budai utrai kejirwai ka ba lais pa hendri husau kat no thiang ban syania hau bat ban priang kaktien bu ai ban nget ha kakular jong u ban tepru budai utrai Jesus Jesus mengasanya log bashi shangala shem Jesus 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 kodor tang hame ngasanya skem kat no thiang kalong ban shanya wa batun das nam bakor hang tangan le cinta cingen bangan yo likum kayor Jesus Jesus mengasanya log bas
bashi shangala shem Jisu kodor tang hame ngashanyaskem hot katyang banshanya au nakapop banyolak dakaba Pdang na ujisu jing sok jing kmen ban jing Jisu mengashanya log bashi shangala shem Jisu kodor tang hame ngashanyaskem ngasngosok ngalaban shanya Jisu logbaken sai ngatepru unlong lembat nga hadoba bertekan wai Jisu mengashanya log bashi shangala shem Jisu kodor tang hame ngashanyaskem Reverend Shaman kani kalong ka jingpen benab kerke na menta ini try jong kali subha inlet jaka ka ba ipenyeng kali number ML05 AC Lai Iway Sunlight ML05 AC Lai Iway Sunlight try jong kali subha ban let jaka ba ipenyeng nga aingu ya ublay hagane gajan med bawanra yang aku musyakri wared bangan yang hagane gajaka kaba kentang ya kaba ngansam ya ka kubor nagaktin kaba kuot kajongu Reverend Chairman nga ai kublay ng kong ya pi Komunong yalam jong ka jingya seng samla sinat jong ka sinat pedeng ka jongi ya ki kentien ki bapi pelapen pau hakmat jong upat lang jong ublay ya ki pastor rangba jongi ha ka sinat ki bom ju ino ya la ki jong ki kun ki badon hapo jong ka ya pi ki pastor samla ki balong kum kinong yalam ki bajantam ya kajingya sang samla sinat kaba piju ya trailang na kawai kapor siya kawai pat kapor ki temen besan ki ba iet ki jongi kat kaba kiala banyadon ki bangi jusyem ya pi ba pilong kum ki kpa ki baju airu kajingi kai ki khon bakin mi banlong kinong ilam ya phi kum ki kmi ki kpa kaba phila ai ya la ki jong ki khon kan thai bat chenrang ban yalum hakane kalempung kine kidai ki khon ki jong phi
ki bau blai ula kerku ki long yeng ki long sam ban nga ngai skam ba phi ki kmi ki kpa pidap da kamen siam jong ka jing sngohon haba phi yo i ya lagi jong ki kon ngada ai ku blai gerbang ya ka sinot samla bat kum juru ya ki samla sinot bapi ayanga ya kane galat bangan yo ban yang hakane ga jaka bangan sam ya kaktin ga jong ublay hakabakum kane ga por hakabakum kane ga juk hakabakum kane ga ya bat hakabakum kane ga perthai kabalong kaju Henry kabayeper ngam laru klem dapen pau kajing ngau ngo kerpang ya kane ka balang hangne hamau kre ya ka pamapi kitrai sinong piju yoong ka mau kre ngala pule bahaya ke history jongpi ka kre akadon ha bracket ngatarai baro pila ya pej ba kaktien sinong ka papaka kadai ka mau kri tang ba ka kri bat ka kri wat ngau mo ba kadai ka tin sinong jong pi kani kadai ka tin sora paka kri arudai kri irudai tang ba ka sudon ka jing fer kakri kabamot basapret basyang kabamot kri syane setai kri apat kamot hisyang kri rusyang pi tegini kikintien kidai kikintien Kristan pakagine ki balawan ra ru banto ya kektien ke jong blai kadon ke jingmut ka bayeper Henry kadon pade ka jingtmu ka pamarjan hangne kri bat kriya ka jing yeper kine ki arteli ki syang kalong kumbangi ong unong syang tu bat unong tu syang kaya per tangkata para bangay baik ngaay kublay kerpang baka balang galapsa yaw paidlang jong ublay katni bangialum hakane gajaga ngadaay kublay kerpang ro ya ki para bangay bayet baro hapo jong kasinot pedeng ngaay kublay kerpang ya ki para bangay bayet nakano kasinot nakino kikenhon balang hapo jong kanegari kasi badjan dia katne ngiyalom menta pi pim samyo inang to katno paidlang jong ublay uyalom hakane gajaka ngiyo i pi katne paidlang kakmat jonga kabangala pendon kam labun pausnam kam kot syu ya pi paidlang kadne ngiyadon menta banya syakri ya ublay banya ngabro ya ka kubor jong kektien ka jong ublay ngala persyang ya ka bangan wat nakaktien ka jong ublay bangan penyeng ya ka nongrem ya ka bangan sam ya ka kubor
para bengen dai ka bakum kane ka jingya sang ka ba ma ban pen kre ya ka kubor ban ai ya ka jo ka jingbam ngala pule ya ka wei ka kot ka balahi kai kumno ban ya thu khana ngasmat pule gitu kumno ban ya thu khana ngandala pule ha ka wei gat khot uong phi dai ban tep ya ki ba kum kino kibreu phin lai kran ya ki riu be na ya ki riu stat ya ki samla na ya ki rangba uklem batai ya ka badon khle phi klem batai ya badon khle lang kapada hang ne ngidon hang ne kaken hon breu kaker dan breu kabaya fer kawei ke jingbam don ki khlong ki balakna don ki khna ki badang khlong don ki khna ki bala samla don ki samla ki badang khna hala ka jong don nu samla u bala temen don nu temen nu badang samla sau pausnam ki laong da u samla u bala temen san pausnam bat ki yong dau temen u badang samla hang ne ngia don dot ki kerdan beriu ka kubor ka babiang hang ne phiadon ki badon sieng lai spa tali don ki badon arspa anriu dem dei kiriu start kiong iklong habakha idon sieng lai spa kat banang he nang ja ka sieng ndalapoy palat ya ka arpusan snam sa arspa anriu cha shispa aduna ka sieng tip labam ka ksau kajing sandur ka jong ublay day na katagadaw bangi kikon kibadang kibadang san wat le kaya ka yom jong pi kadang day kayom kaban sandur ya kamat ya kapat ya ka jingmot ya ka jing berkat piju berkat ya kata ko kihon samla lada pioi bai paralok jongpi bakla watau kadau kalong kadang dai karta kaba penja ya kisieng balain tau pidang don hakar khana telok watau sandur yala ka jingmot yala ka jing perkhat para bangaj baye hakane ka janmet ngiem hakane ka perthai kabangi ngilayoi bakane ka jingstat i kumma kala kampalat banya ka jingstat ublay ulebu ya ka jingstat Henry ni hakine kisngi kane kajing start bat kajing ngau start kajongi i kumbakala palat ya kata kajing start ka bau blay ubo keli ala de lada kane kajing start kandang kiubeng hang no indon kat nungut ngiju modur ngiju puson ya kita ki baro kadne kajing stan kalaroi
boy kadne ka pertai ngilaya kendo pila ban pej ya ka spa ya ka pau pila ban pej ya ka jingdok tasam ya ka jingdok sau jong gibreu pila ban pej ya ka jing start ya ka jing bej pila ban pej ya ka koj ya ka kaya ya ka jing pang ya ka jing sitom la download akan ka pertai ka bangingim pin pej kibreu kiba pohuai pin pej kibreu kiba yoja tang sisen na ka sisngi ko ki para bangai habang isyong hapo jong kane ka jaka ki ki batmai ki la penlengo wat ya ki nong syam ya ki unong syam ya ka komputer ningkong udah lengo ya ka jing syam jong modur bakan trei kam katne ha ka pertai ko ki para bangai dai na kata kadau ka bangangong ngisyem hakane ka pertai ka bau blai ulatau henrai ngishna ya ka pertai ka bayaper Nrius ngi ublai ulatau ya ka pertai nriu hajar senam dona ubriu ulakura ya ka pertai ki para bangai bayet ki saintes siklur tam ong ka report siklur tam ki saintes ki bakrau jong ka pertai ki syong ha ka mitrai kam jong ki bat met bat sngi ki ale ban syam ye ki ai batmai dai na kata kadau man la kasngi ki me ki ai ki batmai ki kon jongi haba ki yo i ya ka batmai ki la kwa ban thien ya thit no kloi la da phim thit kloi kalami biang da ka wei ka batmai katang ka de ki jing syam ma ka pertai tangki santes kiba pule ye ki kerdan kiba sidrong henrai to tep baki don ki wairu ki santes bat kita kidai ki nongrap haka perthai barok wai kine ki nongrap kidai ki feel santes kidai ki santes ki baman la kapor kilong praktikal hagane ko pertai wat ken bapilong ki babet ki barep ki baryang hagane gari ke bait ke jongi pibat ya ka kerdan kum ki riustat sayan ki ba wat kiri jong ka pertai ki sina pisa da ka jing ong mapi kine kinong ram kidei kine ki bala tau ya ke history house nem arhajar arusan arngot kinong ram kila pen sayang ya ka pertai barok away arngot kila pen sayang ya ka pertai kita kidei kisipara ki balayo ya ka record kabaningkong tama ka pertai kiwei sentes kita penlot ya kabor kila penlot ya kapisa kine arngot kinongrap kibadon baja kalengka man lagasngi kila shna ya ka record ka batma ya ka pertai namar bakir daujo usembai kila la ban penme ya wei patau bahe tamma ka pertai bat utau patau ubadon si hajar arspa prapau gilo pijumud dori utau patau jongi setai empalat ngidon ke bangi ong sa silang upatau simon kabamot sau pau gilo
Kita kipen me yu patau habateu wareng kador bat ar paungot kirang ba sengai. Bu siliang patau bat ar paungot kia kiu hakatukaman lane kata rejur udang kit upatau sepo. POE kata kata juk ka bangiem. Banda kiyo kinang mau kriya ayaw tau patau labiang ban kriya sinot. Tanguway. Kajuk kabangingim. Ko kipara bangay bayay. Ngiem hakapor kabayaper. Ban nga kwaro ban wanra menta para bangay nakaktin kajong ublay. Siapang kapor kabayaper. Kajingjia kabaper. Ngakwa siapang kata siapang kaktin kabalakhang tala kabala pendaj laha kabam plisyo tat hadu kapor kabukut kalong ka ei kabasnguma ladapin perkhat siapang kane gawe kabenta nakaktin kajong ublay ipastor silang da ibalong kumuway na kipara hakajingetray yakakam makasinat manna ilak kedaulot yakai kajinge kai kabangimat kom kisamla hakane gari khasi bajantia kai bangilala ngakwa bapi kibayos ngau ya katoko kubor pin chim batri kendong ya ka namara gane ka janmet ngan wanra ya ka waipat ko kubor bat kata ko kubor kalong to khang talano ya ka kubor to pendaj laharu ban nganem plisyo ya kane ka kubor hadu kasngi ka bakut kata gade ka kubor kabangan wanra hapadeng jungilang hakane kajanmit ya kata ka kubor ngien yasham naka kitab ka jong Daniel naka lenong ka bakadar naka dkot ka bakndai bat ka basipau ki kentin ki baong kumne ki bakoj kinang koj ki boman kinang boman tang ki bastat kin sngautho kita kide ki kentin ki bakoj kinang koj ki boman to kinang baman tangki bastat ken sngautho kane kadai ka jingkhang ka bakhadu menai pasor iong to kalabamot kai bapile haka jingem ka jongpi ngamenta ngan ong ya kana ka dekot khang tala anom plisyo ya ka hadu kisngi kibakut ayo bakalop para mengaj bayit kane kakentien lakren dau angel rangba lengba kaktin kajong ublay banwan ra kubor ban kren hawai usamlau badang red to bato kren yau pajlang jong ublay ulak keren lot ya ki baro Henry laap daki pausnam kamdon kajing kelabamot
Ublay ulong biang yaw angel rang ba jongu kile chau shakri bat ong yu kang tala to kang no yakane ka kubor ka bangala ay hame wat plisyo yaka tat hadu kasingi ka bukot Usamla ulong ngam snau to balai pipa kang tala balai pipa pendajla ngam snau to hato pinem khot chu mo yakine kibreu syaka jingkela ka bamot pimai la chu para bangay. Wangel uong yaw tau samla koy kabamot snap no wat jam chu chakamat ukwa abantem laublay habalayos ngau ya ka kubor balay ukwa bakibriw kinsya kang talano ya kaktiin ka bukod ka jong unew samla ulay kren bat unong ay kubor jong ublay ong unong ay kubor what's ngaw ay ngat ya ka bangong ong utaw angel rang ba all right. Never mind. Koy! Komta, hakane kapor, ngakwa, koki para bangay bayit, bangin ya keren, syapang, une usamla, ubadangret, ubalayo pediang, yaka kubor na usyakri jong ublay. Uay utaw samla. Une usamla ubadangret uday ubalaka hangtay ha Jerusalem uday na kalong yeng kalong sem kabakraw une usamla uim hakapor kabalahanday kapor kabalong kongpong banya kanegapor kabingiim ta kakong pong ba unew samla uim haka jingkhen snam ka bayapher bat mangi ngi menta ngi khen snam na kabaret ngi kiu sya kabahe unew samla uim haka jok ba khen snam da kabahe kat nang slem sya kabaret uim haka bakum katakapor Yaune usamla laka hakaspa asnem kaban riuspa arpulai uyapade hakasnem sanspa lai pupra bandadei mengi menta kabamon yap shua sakha mo yap shua sakha long shubu yaw HK nong sab nka sayap nen yap saka kabamon ka sayap nagabarit siya kabahe unipade uya kendo ya kabakum kane kajing kainsam but yaw ne usamla laka hakaway kanong ba Bat kata kanong ba kabangikot ka Jerusalem Bat kane ka Jerusalem kadai kata kabalatip da kapertay ka Holy City kanong ba kabakot hadu menta don kibriu ki bompa poy si Jerusalem ngaru bandang aday umilianar ngalalay bunsin tang bangaday unil lenar ngam yolej tay
ka bakhoi lakha yau neu samla hangta henrei kata ka nongba ka bakhoi ka dei ka jaka shong jong ka jing thala phila ban purkhan ka holy city ka dei ka shnong trai jong ka jing thala kat hado baka jing thala kala dei ka trai muluk haka Jerusalem bat kane kala ngau trai kala not banyeng wat hadu ka jaka ka bakentang kata ka dei ka jaka ka balakha yau neu samla Une usamla ubangin ya keren uday usamla ubadon arteli ki kerteng une usamla ar kerteng udon tip daka kerteng ka bakumno ngin ya keren menta arteli ki kerteng ki baula yo haga jing im jong u ngi ki khasi nginem sngo pher bau ne usamla udon ar kerteng namarngi ki khasi menshua iwei paiwei khlung idon lai kerteng ngi menta phitang tang iwei menshua lai lai tali ka kerteng saya geli gi men ru lai kerteng iwei khlung la dei shinrang la nei ken thai ka wei ka kerteng ka ba kiong ka kerteng top kawei kiong ka kerteng benrop bat kiwei kiong ka kerteng ap lai teli ki kerteng lada ka kerteng top kampen khia kerat yai khnlong ki ai da ka benrop lada ka benrop ro kamla ai da ka ap kata kadai yengi ka jaj benriu si ngi menta ke nyi wei ngim tiap ngi ki to kilok ki badang bat ya ka tenrai ngangej bekin ya don lai teli ki kerteng ha ka jing em une usam laro udon ar teli ki kerteng bat une usamla udai usamla ya kaba uim hakabakum kata kapor ya kaba ka Jerusalem ka kelalong kari kaba jot kaba pra kaba dap da ka jing ben belai kaba dap da ka jing persya belai kaba im ka jing thala haka jing pihon haka jing sarong haka jing kuara badai na kata kadau ba ka Jerusalem kala kelalong kum kanong ba jong kiksuat dai na kata kadau ka bau play ula pen shitom ya kana ka hima da kaba upa ya ki wei pat ki hima jong ka perthai bakin tan merau ya ki ba na Jerusalem ko ki para bangaj bayet latan merau ya ki bakom kita ki breu nang tai negeri Israel negeri Juda banket merau dau nong job thma uba kerteng une Bukanesar syari Babylon sya kategori kabakhlem belai sya kategori kabalong kahima jong kiksoy kata kadai kabalatan merau yaki syakri ke jong ublai kibalale pop badai sya kategori kabala sensyar dawai ublai tau badu tau ublai tau udai ublai marduk ngapule yaune ublai marduk kane kadai ke kentien jong kibriu kibasa syakato kajaka ka kentien Babylon kene marduk
timangan dalam pule benia kalam yade yubat kaktian kasih jungi umarduk kabamot ubom riuspa dayem kamarduk kabamot ubom riuspa Henlay uneru blay tau uday usim jongki blay hakari Babylon badlaju ong yaune ublay marduk da ublay ubabamsay bamsay baro ngitip bamsay gabamon bam klem that bam klem up daypor ki ong bam say ya menta bam no utatu lati kinabet umardok Maria yo ala bam de pinda perkat utau de ublay jongki baca kanegari kabala sensyar daune ublay ubarat ba Latan ya ki hajar ngot kimrau na Jerusalem. Bat latan langro Yahweh na ki samlarit na kalong yeng ka bakraw. Bakinem siya ka ne kari jong kiksoy kari ka jing bom ngait belay. Kani ka Babylon kalalong hikum kari jong kiksoy balasin syar daw ksoy daw neu blay tau kani ka Babylon la kumbaong mengikikasi kadai kata ka menkoy jong marduk kabamot kahima ka jong marduk bansan syar yakipay ba Bakidai ban benyau blay batotem bakane ke Jerusalem kipat ba kibami naka nakane ke hima juda ki kelalong kum kimrau hangne ha Babylon uneu samlau baredro ulapoy lang siya katagajaga Bat haba ulapoy siya Babylon ulayo ya kategori kabom syamdan kajingay belay. Ulalong jengay nalau jong ublay jong ke Jerusalem ublay ubahok ublay ubashisha mentau don hakakti jong kineki blay kibathala. Para bangej on dalapoy ha Babylon tongin temp kae kajing taulat jong Nebuchadnezzar ya kaba unyo banto ya kajing mot jong kine kimrau jongo ulawat ya kisamla kibadai na kalong yeng seim kibadai na kalong yeng bahe bahan kibalawan nari Juda kum kimrau sya Babylon bat habaladep banjit layo Yahweh na pedeng kita kisamla ubakerteng u Daniel une usamla ula syajit Badune usamla rengkatlo bad kiwai ki para samla la syajid ban ay ka training kabaning kong kabausim ukwa kalong ba kine ki samla ki balajid on hikai ya kakten ka jongki on hikai ya karukom em kajongki on hikai dakabam kadi kajongki on hikai ru ya kajingle baro jong kaniam jongki bat kata ka kos ban hikai kadai laisnam lahikai yakine gibreu hakata kajingikai yakine kisamla kabaneng kong kabaneng syap kalong ban pen kelaya ka kerteng jongki
ka kerteng terai jongki baro lapen kela bat ka kerteng ka ba jantam kalong bat ublei tau jongki Yau Daniel lapen kela syau belter syasar ya u Hanania dapen kela da u Shadrach ya u Meshach da ya u Hanania da u Meshach ya u Eipat u Mishael da u Shadrach ya u Azaria da u Abednego kini kidai ki kenten ki balayo ya ke kerteng ke batamai ko ki para bangai kina ki kerteng ke batamai kim dai sho ki bakop ya ke kerteng jong ublai ubashisha hendai ki lakop ya ke kerteng jong ublai jongki onda habalato ya ke jingmot ya ke jing perkat jongki kin sayo ban yeng hakan yeng sem ban long kum kisaki habebilon ko kikon samla jong kasinat dei hakabakom kata kapor habala tren yaki ha kata kahima Babylon Nebukadnezar us ia mu bakrau jong ka Babylon ula pos new ya ka wei jing pos new kata kajing pos new kadai ka ba nang syo bantia bandam kadai kajing pos new kabalapen kelumar ya kajing mot ya kajing perkat kajungu kane kadai kakam kabau blai ulapen pau kom bau pen pau hakmat jongki wei pai wei ngatarai don ki para bangai hang ne ki bom jule ya kakam ka banga jule manga don ki para bangai ki bom jule ya kakam kumbale ki wei henrei kane kakam kadai ka bom lalai kane baro kane ladang ong ya pi upai lang jong ublai rakti ki bom ju pos new kat nungut hasdang nang nena kemat nem don iwei ru baro ngi pos new don kajing pos new kabas ngau bang don kajing pos new kabas ngau sir bat kabas syarkai nomor baro ngin pos new udan wei samla men shua ki ong ba ha ka wei ka mit ki la ngau lengo ki kmi ki pa ukre ban le chajing thie u phong sot phong da ka sot te ula de bayet shua u sa phong sot ong ki kmi chano man lai la kan dai steng wong an lai thia no men phong da ka sot wong men nen ngapos neu bangaya kendu samla ngapong di trak sut kapet beran fi kakam ka bom lalai baro ngi pos neu la kalong kabakom kano ka jing pos neu uneu sem jong ka Babylon ula pos neu kajing pos new kabas ngau ma kabas ngau syirkai ula khat ya kiriu start jong kari khaldi ka jong u bakin wan ban batai ya kajing pos new ka jong u kiriu start kilaya wan lot chaying sem ban ya ngap ya kajing pos new Nebukadnezar medai ban ya jubab ya kajing pos new ka jonga medai ban pensyai ya kajing pos new ka jonga lem kumta ngan penyap ya pikir ustad baro jong kahima jonga kiri ustad kilawan kilayayeng hakmat jong u hoi sem kenrat ngiyawan kenang bangin ya batai ya kajing pos new ka jong pi
mentah ko sim kenrat to batai pipos new kumno ang Nebukadnezar ngala kelet ngam kan mau syo kabit ayupi pos new men mit la kelet men stab ko sim haba pi klem ya tho ya ka jing pos new kom nongin batai jenjar ba ken ya ka jing pos new la jong rum kan mau shu lej ong pat ya ki wei batai ya ka jing pos new jonga ya la de rum tip shu kom no pos new menen ngim tem ya ka to ka jing pos new ngi ai kerteng da ai ka don ka khap ka bakum kata ka bangi ngi ya kendo tang ban batai ka ai ka jing pos new ro ka lapen knyo mano na pedang jongi ban batai lem ka ai ka jing pos new balai pida pos new ki reu start jong ka pertai hadu menta kimpat la ban batai ka ai ka jing pos new balai pos new mlang senai pos new balai ya kata pen kerteng da ka pos new balai mong da ka pho bha ka ai ka bungim kot ka bor ban simpang uneu sim jong ka Babylon ula pos new bad ula klet ya ka jing pos new ngalawat da ka ktien jongi ka balong pedeng ha ka kasi ngam lapi ka ai ka kentien ka bapendon kam ya ka pos new klet ngam siem ya ka jing pos new ka baklet ki ong da ai ngi kinong sileng ngi ong kalam ye berngot kabamot ngemla syo ya kabangin ya tho kine kireu start kem chamla satia ban batai ya kata ka jing pos new kabalaklat ha ka bakhat do kela khot yau ne usamlau badang red na ka jaj benreu juda ya kaba lahikai ha ka ying sim na ka benta ka jing don kam ka jong sim badudei uneu samla ubalawan tang shuan uong bek ko sim badon bor kane ka jing kop kup ka jing pos new ka jong pi ka dei ka bashisha ka jing pos new ka jong pi ka dei ka bashisha bad ngaru ngan batai ya ka ei ka jing shisha ula batai ya kata ka jing pos new perkat ki para bangait bayit ya ka jing pos new ka ba utrai tipsyo kumno ba pos new uneu samla ubatai biang ya kata ka jing pos new bat kata ka jing pos new kaba ula batai dau samla kadei syapang ka jing kelono ajong kabor bat kaburam ka jo wong ka jing pos new ka jong pi ko sim ba pioi ya ka wei ka blai thau bat kata ka blai thau ka badon kakli jongka hakashedam jongka hakikti jongka daki ki bayafer
kane kan peni ya kata ka jing klem no jong ka hima ka jong pi bat ha ka jo ka poru kum jo ula batai ba medei ban pen kre ya lade ba men ya sham ya wei padu se mo ba kham krau kane ka jing batai kala penhun yau neus im ubam shem dai satia uba ihit bat nyau kor yau belai uba shisha lakan teu ya ka kerdan jong kine namar ki batai ya ka jing pos neu da ka jing skam am lap baslam ula pos new sakaway ka jing pos new but ula khot biang kaway ka jing pos new ka bala pos new ka long ba umi uway uding ubajrong ukot sebenang Henry yau tau ding ubajrong ubadon kisla bayam ubadon kisa bayam ubadon kisla bayam ubadon kisem ke bayari dengan lakhet no yu neu samla ula batai ya ka jing klem no am tang ban klem no Anguneu samla ko sim ya kakerdan jong me on pen yareng kador badu masidap perkat kumno ganlong hakmat jong kinong sensyar usamla ubadang khat reusnam unong hakmat jongki yapi la pen yareng kador badu masidap Kosim hanya usnam menbamplang kadang day kam ko besuk terai kat utau sim ne Nebukadnezar ong usamla men bamplang hanya usnam ngatarai umpat judon ubriu uban bamplang komune usim Uhapar, yakilom, yakiwa, ban bam, yakiplang, ban penjot, yakahima kajongu. Komu breu, ubam don sho. Shisha, hakabakot, nyausnam, lawan job tmado weus iemu bakrau. But uday uneus iemu baar. Ubala tep yau ne usamla haka krem jong kising. Uday usim darayos. Une usim utang sujab, utang suki awakakat, ulapen benaya kehima, balai pausri, day banduai baca karteng jongo. Kabamot baro kawai kehima. Lada bamja, lada thea, lada duai, kumnoru. Duai haga kerteng ke jong usim. Wat duai haga kerteng ke jong ublay. Duai haga kerteng jonga. Henry, koki kon samla, Daniel, bat kilok ki jongu. Kila ya pli ya ke jingkang yet, bat kila kmet syasalam. Ko terai don hang ne unong senjar ulaong yangi bandua ya ka kerteng jongu henry ngi kwa bandua ya ka kerteng baim ka jong me ngi don hang ne ko terai ngin mat ya ki jing ka jing im jongi ya rap yangi Hakabakado uneusim da kajing report kajong kinong tray kijongu badon kisamla don usamla ubom syamla duaya kakartang jong me
kila tep yo haka krem jong kiseng piju berkat ko kisamla yau neu samla krem jong kiseng useng ubala pentingan Henry ublay ulapen kebom ya kaktin ke jong u Om Syam labam yau syakri jong ublay Om tre ban bam kumno pi berkat haga biadai bat kene kai para bagai berkat kat using ang ya ka sentur ban bam kadau kalang namar bau yoi ya kador ka jong ublay namar bau yoi bau lau syakri ubahok jong ublay Wesekel haka kitab jong uang don haka pertai tang laingot kibriu kiba im khoi tang laingot way Noah way Job but way Daniel kine kidai kibriu kiba persyang ban em da kacing em ka khoi ya kana ka pertai Bat kengioi bawat using ubasirkai ulak kebom yala ka jong kesentur hakmat jong neu syakri jong ublay kai kebanjia yangi para pengen ladang iomat ya ka bakom kata ka jinge ngidai ki Kristen haka jingem jongi baro sirta langin long na em kibriu ki bau sing kubom yala ka jong kesentur hakmat jongi ne ngi sukwa yaki baki dai ban long kumngi don baya thu khana ba wei ubriu ya lang ba ka wei ka klau utau dai Kristen jongi uta uya lang ba ya ka wei ka lau ba ei don hapdeng jong ka klau ulami kensan wei uklau he ula ang ya la ka jong ka sentur une ubriu ula ap satang ya ka jingyam satang ya ka jingyam u Kristan ubam juduai meno uduai no hakata kapor ko trai kan mau yanga unong bot tujong me ngalong ukon Kristan na kabalang utai ukhla ko kenrat umot ban khoem ya kado jonga pen kubum ya la ka sentur ka jongu au ter kaduai ya kata kapor ubom juduai meno tang sipang uyo iba ukla udem yala ka kli bat udem korseo uduai te piu ong kotrai lada mes ngubit ai bau tau khlal long Kristan ku menga long undon ka mensim Kristan teh tang suang pelong Kristan yu tau khlau ladem budem krop hamar kata kaporhi uyeng ukla uang kaktien kat gene ong anang mut udai ubalakla Henry uang penban ya kesentur ong kajing sawa utai ukla udai Kristan ubakum meme uduai syua ban bam ai bau tayu jing bamu bangan bam untei ya kemet kejonga kadno para mengengis ngauto ya kane ke kubur kaba usyakri jong ublai upen kedom ya ka sentur ke jong using
Kae kabangiyo nang ne ko ki khon jong ka sinot jong ka ne ka ri ka bai ka jongi ngi kum ki pa ngi yo i yo ne samla ha ka wai ka dur bat kata ka dur kalong ko mumrau ha ka rinong wai ko ki khon ayu phin le ha ba phi ngai na la jongi mai pa ko kik pa kai ba pidai ban le ha ba pijngai na lagi jonggi ba yeng asam ha ka perthai ka bayar le se ha ka ne ka perthai ka ba khlem blai ka ei ka ba phin sakhi ha ka jingem ka jongpi une usamla om kwa ban pen bit nget yala de lakalong haka perkat ka perdain lakalong haka bam ka di lakalong haka kop ka sam kombala ong menei pastor ka ei ken ka bangi ngile kom no ngibam kom no ngidi kai karyam kai kabej Neu samla wat lau jengai nalai jongi mei nalai jongi pa ulang usaki ubakrau na kabenta ka jong utrai wat hakari ka baklem lei uyeng skam ayu bangingi dai ban le kane kadai ka kubor ka bakot ang kakten ka jong blai on khang talano yaka kat hadu kasngi ke bekut ngejit ayu bengidai ban le neu samla hakabakom kata kajaka hakabakom kata kari henry u im batla wujong ublai ulapli ya kajengkang bat ula duai ya la wujong ublai ubeim baun pelaj na kini ki ai baro kai ka bam ka di ka jongi kai ka kop ka sam ka jongi kai ka jinglai jongi ka baman la ka sngi kiai kita kumbala ong pastor ko ki para bangaj bayet to ngin yoi baune usamla udai ubreu ubayai neskam hapdang ka jingduai uduai lai sen na ka shisngi kat no sen ni juduai la ujong ublai lai sen shisngi udai banduai la ujong ublai ka ei kane ka jingduai bat ka ei ka bor jongka tang kita ki bamat kis ngau thu ya ka dor jong ka jing tuai san paus nam reu paus nam pra paus nam ngilalong ki kon kristan ngilas ngau thu onem ya ka dor jong ka jing tuai ngis ngau thu onem tang kita ki bamat ya ka jing duai kis ngau thu ya ka dor jongka ka jing duai ka dai ka dor ka barem tam ka perthai ka dai ka ba kor dor tam ka bangi ngilaj hakmat jong ublai ka kam ka ba kong santam ka jong kristan ka dai ban duai dam duai dainam dai kristan dai kristan na dengim duai namar ka kamram kadai banduai lada pipule ya ka bible pitrang ya ka ktin ka jong ublai lada piduai pitrang ya ublai ngatarai pin ya hap jing mot ya kata lada pipule ya ka bible pitrang bantep ya ka ktin ka jong ublai bat haba pidem banduai
Pitrang yau blay wem. Ukresan uday banlong ubaduay. Klem kajing duay. Long ay ruem. Ya kajing im jongi hagane kapertai. Uneu samla ulaim hakajing duay. Ula pli ya kajing kangyet sya Jerusalem ban kerpat ya ujang ublay. Wat habakat kini kijing Henry ula pendem krup ya ladai hakamat jong ublay. Kawai kabangiyoi kalong bauneu samla uyang skam hapdeng kat kita kijinge. Uneu samla ubapli udan hababilon nyau pausnam uyo hakis sauteli kisim ki bashar khai he kajing em jong u. Ki bom ngai belai sudah. Ki laya persyang ban pengai. Daki wai pat kijinget yau ne usamla kemla ban pengai. Sautli ki hima, sautli ki sem, ki bala sensyar da kajing don bor. Henry kimla ban penkelem ya kajinget jong ne usamla. Kay ko ki para bangay bayit kabangi ngiyo aya ka kubor nang ne. Kay kakubor totem baka jing duay kadai kabor kabakraw lada pin batay lengkot kay jing duay ko jerong ladangi batay jerong Henry ladangi batay lengkot kabamot ka kamsya hingi kajing duay kadai kata kabapan yauslap kajing jongi kadai kanongra asyatri kata kadai kabor jongki duay kotray aislap habang idon sa kajing day maka kabawan ra syatri ya kajing duay. Kane kabayayay lang. Don tepi baya duay. Henry kajing kam syemle satia kumta. Subukat ni para bengen. Yayo slap nya duay ko try ai slap akan kesengi. Syatri kelemra pinyale akum no pet nem pet ki ong mendai la khot jing yalang ba hagawe geri banya bu ke jing duai namar ke jing thenrang jong kata kesnam na ki baya duai barok khoi tang iwei kena kristan ibara syatri ndala slap ikop tang marwei uai shisha ke nyubulai tang baka jinge jong pi ke klem ra syatri duai pendon kam ya ke jinge kata kadai ke bor ya ke ba une usam lau yang hapdeng ke jinge hapo jong kari Babylon ko ki para bangai Une usamla, udon kajing kerman, hapdan kat kane kajing do jing kerman. Pitarai, kat hakata kajaka kabau ne usamla udon. Kat kata kajingnya kendu kabau syam. Kala day kajing do jing kerman sudah. Henry, kat kata udang don kajing kerman. Hakajing em kajong u. Ko kikon samla. Pioi kumno yala kajong keri. Pioi kumno yala kajong kayeng. Pioi kumno ya kayem lang kasalang. Don jingkermen em.
Pidon jingkerman nem. I pastor silang no ila kedaulot yakito kikam baro menne. Pidon jingkerman nem halor jong kito kikam. Pidon jingkerman nem ha kito kikam jong kajingdu jingkerman. Daniel hapdeng kita kijinge udon kajingkerman hakmat jong ulai. Bau belai unsa ai ya kajing lai loj. Bau belai unsa pelaj syasiliang nakine kijingdu jingkerman baro. Totem ko ki parabangej ko ki kon samla kane kajingem jonga jongpi kalong kabe. Kane kajingem kalong kabe hadu kata-kata. Om tang bagai hakawai kesgi kan sapenyap yang a. Pisngan. Kajingem jong pi ka tamala kesgi tang bakam kot ha kajingem jong pi kan sapenyap ya pi kawai kesgi. Mano baju berkat dia kata. Hakawai kesngi kajingem nanga kan sami no ngakrok hakasendok jelang shalom jingtep hangno kajingkerman pidonem kajingkerman hakalawai kombau ne usamlau ap ya kajingkerman dei tang kajingkerman kabadon kalawai hakajingem hakane kepertai. Kajingkerman baro kisnat jingstat baro kitenat jingstat hakane kepertai ki ongbek ap bat kerman kadne kepertai kalapan syaptiang kalapan kenyo ya kejengem jong ki kon samla kalapan kenyo ya kejengem jong ki long yeng ki long sam kabala pendap tang di kejeng syaptiang ki bakrau kat hadu ba dala de yala deru ngimla syu ban shenea ngapen ya kawai kajingya ak jong ki samla kasi jongi ngada ne sa ya ka jingkeren jong wei usamla boong kumno nganla ban shane ya me wat ya laderu ngamla ban shane kata kadai kadai kajing syaptiang jong kajingem handrai tetep ko ki kon samla klem kajing syaptiang on om don kajing kerman klem kajing kerman kam don ru kajing syaptiang ha bangi syaptiang ngidai bandon kajing kerman totem ki paranga bangaj bain bakane kadai kabor kabakrau ya kabau ne usamla ulamat kai kabau ne usamla ukran yangi ki kon samla kine gisngi kai kabau ne usamla ukran ru yangi kum ki kemi ki kpa ki bangi long kum ki saki nakabenta ki kon bat ka long yeng ka long sem haka perthai ka bakum kane kadai ka khubor naune usamla sha ka jaj benreu kadai ka khubor naune usamla sha ki benreu jong ka perthai Henry hakata kapor kine ki kubor kem syam sai sai dai nakata kadau u angel jong utrai ulong khang talaya kane ke kubor to pendaj laha para bangaj bayin kabas ngau triem kabas syir khairu
ladang ia kendu ia kabakum kata kapor. Bakalat jingis nai kan kang yang abejapi. Kam don syo kajing kot sya kajing kala kapemut. Ngem tip lano kata ka kubor kan wan hanga badapi. Henry kaneka kubor kabangia keren mentakas ngi kalong kapoi kapor kabau angel unsong kang talano ya kaneka kubor kanem don syu sya kajing kot sya kajing kala kabumut ayu bohok unang lehok ayu boman unang lebaman sengul kenat kata Subuh ngan yang hagajinya sengelap ngan suong bej kopi kiba kuj tonang le kuj topi kibaman tonang le baman tang kita gibastan kins ngauto ko kipara bangej bayej to ay bangin kali alade langilong kibabej langilong kibastat hakane kapertai habangilong kom kinong bot kijang utray bat kay kabangi ngidai ban ngauto kat kane kapertai kabadap tang dakijing kat kane kapertai kabadap dakijing ele kat kane kapertai kabadap dakijing pinsoy ayu ko kikun jong kabalang pidai banle tang kawai ka kubor kabangan aya pi kalong not banlong komu Daniel not banlong komu Daniel ko kikun kentai senrang jong kasinat wat himat ya kapertai kabakom kane sakiyo syua bautrai un kang talano ya kaktin kabakordor bat kabakuj ka jong u belay un karhu na kabenta kaburom jong amen. Tuhan yang kapor ngenyos ngo ya kejing pemena ke badan kam na usket tri jong kejiseng samla sinot bat kemju na kaliang jong kepalang. Reverend Sherman kini ki long kejing pemena na kaliang kejing samla sinot. Sekwai per kejing seng batba kan long kapon riu steng. Steng kan ta shwa kapor kan don kejing ruai penremen sim na kejing seng samla balang nong se. Nyong lam jing ruai master reforming mensong. Yo puli baduai master pentamai bor pengruk. Yo belum jing aingu nginyo akwaya na kejing seng samla balang kesan rengi kejing seng samla balang nong se. Ke subjek balang ki samla Kristan ki bidai dur bat ke gospel ukres Filipi UA arpenyo inong kren Reverend KP Marsharing ino kejing ai kublai keliang na kejing seng samla sinot chairman na kabalang ino kejing penbena na keliang kejing seng samla sinot bat kabalang bat kejing penwai nan pensngau ya ka jing seng samla sinot kabalai kan long kabalang Jongsha district mau kan rau presbytery hakita reksan hado nyau march arajar arpenyo ka team kabaong toyeng hakanong rem kajing shisha iwei temati like lenong khot khatsan an pensngau tong kenong kren ngasngi utrai ka porshu steng inong kren ide Reverend VG William Long ka porshu VG steng i nong kren long Reverend SG Rengsai ka subject balang ka jing seng ban riu steng ki samla Kristan ke beine scam batman kerhai hakam utrai iwei koren khatsan lenong san pupra khot ban nong kren long Reverend Lendans im dan penskau kini ki youth delegate naga jingseng samla sinot ki ban lech ka jingseng sinot apenter ke ban long kita rekat adu kat san march arajar apundriu kita ilong tumsan isiling do temen tusan emling do master PM lenching master don kemen lang dekhar master wellborn krimurjat master B tiuso master T pochna master bayo alat karbuki master BR karkungor Master FK Shabong, Master AS Lengdo,
bat Master Aisel Kongji. Dengan pensengau yagi nongkran akan dikajing seng sinot ke banlong ke balang penter ngini kita rikat adu kat san march arajar riu tangga ke sengiu belai aku porsi fo statement step inongkran long Reverend EL Karmau Plang aku porsi beji steng inongkran Reverend HE Marbanyang bar pon riu steng ke subjek ke jing slur bat ke bainong jongka Hebrew Shipau lenong dekat belai pusan bainongkran Reverend Dr. MJ Nyota. Dengan pensengau yagi nikah program jongka jing seng samla KJP Assembly ke Bekhat Ar Banlong Balang Presbyterian Sok Kempor District Sok Kempor Syampung Presbytery KJP Sinod Mingi Hakitarek Shipau Dukhat Ar April Arjar Punriu ke tim Nangsan Hakajinget Lokas Kanyol Nong Dukhat Basan ngan pensengau tangi kinongkran hakasni ublay Hakapor Shipau Statement Step inongkran long Reverend KS Shella Hakapor Shibaji Steng inongkran long Reverend JS Thongni but hakajing seng benriu steng kajing steng benriu steng ka subject jong kajing seng samla KJP Assembly pen scam yaladi hakajing penem jing pen pau nong baar ka bispau but inongkran long Reverend FS Rambai tikani galong jing penna nama tagi ni kitra jong ni kitiar ka wai ka shatri but artli kot jing ruai ba itu kitra kan sobawan soan shem nang ni on lawai kajing seng Reverend Chamang kita gilong jing pen benar. Reverend Chairman, kene kalong kacing penmana nakaliang jong kabalang. Nakaliang jong kabalang, kadon kacing kerpat ba ondalawai kene kacing seng kabamenta. Kabalang ka kerpat ya pi wei kibiawan sa kene ka jong seng. Nadu ki parabanget ki bala manwan na ki wei pat ki sinon. Ki kerpat ya pi ba pinsngobha ban lek rung shua seki yeng jong ki pramanget ki jongi ko ngalaong ngi la pen krek keluj nya kaliang jong kabalang de ki yeng hang ne hapo balang mau kriya kim dadai ki bacengai inda khain nang te ka jingdon jong i mane kalong pedeng namar kata laring imi nang ne ka jaka balong ciseng inda poi hang ne ka surok ba pindaya cheneng khendiat bat kadiang bat kamon kidon sibun kirempeying Kristan nang ta piher chathi sharum hadu mandapoi seying mane bat hadu katu ka banar ka bangit ho ya ka cing priang snubha ya sang samla sinon saturu bat kadiang bat kamon kidon sibun kirempeying Kristan ki bala penkre khnang naga benta jongphi ki prabangai bei kerpat namar kata ba pin numya deki kali nang ba pin poi kloi sikiyeng jong ki prabanget ki jongi namar kata sngau bha ngara kerpat jur ba pin priang yang ne kecing pun bet jong kabalang namar kum kabalang ni la pun kre nindas nguhun sisa hapedeng kicing pun kre ki botolot ki jongi kerpat jur namar kata sngau bha Sngobhawan priang yene kicing kerpan. Sngobhawan kerke ban lek phai. Daya rung pa wei kerempeyeng Kristan. Khnang ba nginyeyo bentalang baro hai kicing bam na ke benta jongpi. Nang ta ki kawayas na ke jeseng samla balang mauring keneng. Standing choir jong Melim Presbytery jeseng standing choir jongka sinot pedeng bat kumcu ru kini ki artuli ki choir jeseng samla balang ksan rungi jeseng samla balang nongkse lada filaya don lang hang ni subhan la wai kini jeseng ban aplang bat kini ki choir ki bala don hang ni hapo pandal ki perbanget ki jongi ki la ap yapi banginya lampat seki yeng ki jongki kumcu ru ye ki batis ki benang ne ki saap lang hang ne hapo pandal
Kidon gicing ai ngubha ke bengiyo na ispela kurba arhajar tengka bana itairis kurba arspa tengka. Idon iwe perbanget ibakertang ikong pediang burom lawai ila akum penhap ya ke mobile namar kata gino gibayo ngubha ban penpai sene sepandal mandal awai kan ki jeseng hang tu pok ke mobile ila bu lang ru sibun ki kot ki badon kambha namar kata ngi kerpat ba pin sobha man sale kumta tengila yo ru ya kawe ka saturi nang tu pamadan bat kitrai jongka kin ngobha man sawan sini sepandal sakawai bat manta bat hadin do ngiyo yo ne ushabi kali te gino gi ba penca yo ne ushabi kali ru ngobha ban wan sini sakman bat sakawai ke sing pemana kalong ba sibit ke jeseng ka ba henriu steng nyin pelong satai sopo iyeng mane hine kilong kijing penmana kublai sibon Ngango yu blay nama khubor ka ba ulawan lam lingba lo jong shakri I Reverend HK nong sap ka khubor ka ba khot yegi ba ngin longkum u Daniel u samla Hebrew u bala yang scam ha ga jinget hau blay ha bedeng ki jing tenju ki ma bedeng ki ba u ulamat story ko yo bangiru gi emo hari sngi ki badap da ki jingele den ibn god da boong bangin duai kum u Daniel bad bangin nur ru ban long ki Daniel jong ka ni kapor jong ni sngi ki ya ka bangi im boleh kurhu ya I pastor bla ai ki ni khubor un kerhu ya gajing syakri ke Bokodor kam tam shimti kum umarta jong kasinat na gajing khia ai ka bor mensim gajing start ni shampang un kerhu ke yang sem jungi hiru barok we ulin kerhu yangi ki bala skor ni khubor ki badon hari kemadan ki bala banya so ni jing pesawa badi ki turu ki ba page na ki yang sem dan no juga video link ba ka live streaming ya kani ka program ngila poi sha ka bapun wai no yang ni kecil muni jing ublay ngi ngau thu bulan sibon na deng jong pi ki pram ngai unda pla bam de di sali phai no shi ngi sem jong pi sha la ki jong ki balang shi jong ki thau ko jong pi ni pha ye pin kat jing kar khu ublay non kat hakal ti ya jong pi ba pin poi suk sha ki la jong ki yeng ki sem shi ki balang ki jong pi ba pin ra ru haki song ki jong pi ye ki ni khubor ki Bokodor ko pli osngo na khti ke jong ble ber bentai kamru ki ha ka jing im ka ba halak sri nin ben wai no ke jing mani jing ble de bangir wai ke jing wai ka ba shispa pra ke jing wai ka ba shispa pra ba hadin jong ni jing wai nan khot I Reverend ki marwen pastor jong ki business ngi bala shong tha bala expositor jong ka ilai don kat bengi nadu kerja seng ban nem step ngan suba ban khod I pastor ki marwen ni supply bedengi de ki jingker ku bun wai ke jing wai ka ba shis pa fra on the turoi beneng kan sawa haji mi pat bening kong ki blajet na bertheu try unan rong nang ta unyalam no yaki shekari besuk kenjai kinyo shat kemen hang ta lem badu klem wai On the tour I plank and sawa hajing mi pat baning kong ki blajet na perthei utrai un wan rong nang ta un ya lam no ya ki shakari basokin jai ken yo shat men hang ta lembat u klem wai on the jing
khat yang akan long on the jing khat yang akan long on the jing khat yang akan long Shalen that but utrai jisungan let shong on the turoi pneng kan sawahang ta jisu on mi pau hakil osun pneng ma pernai on wan pau ya ki will kun jong upan sketching men batching sok un ai Haba un wan shao bat yalam no utrai on the jing khat yang akan long on the jing khat yang akan long on the jing khat yang akan long Shalen that but utrai jisungan let shong on the turoi pneng kan sawahang ta pojing kot kan long la ka jing emal wei hang no pen shong ka jing bishal utrai ru ka la apha jing kang jong pi to pen kre no kloi ban ya suk bat uhi on the jing khat yang akan long on the jing khat yang akan long on the jing khat yang akan long Shalen that but utrai jisungan let shong Hakawaino jong kana kachia sang kana kapor chan mien ngai ngu yeme bemel don kat lembat ngi manglio ma chibun kaching kerku kham tam lamba tin kachame hamangin selai no to pelajing ngi de kaching kerku kachame lama kaching ai ko badab yang utrai jo just stress kaching it ko banamom jukut kachong play buk pa Ujia slok ko bajanai ko tiang ko pensai bor jong mun sim khu yang blei long rangka mangkat lembar kitu baro ki bahang ne ki meselek phai sala ki jong ki yeng sam bat kum juru lembar ki ru khu hakla satlak teng psai ki biai mani yo nadu mentai sidu bom jukuru amen Tengila yo ka jingtip ke bakerki ba ki surok ki dangdon pedeng ki jingkhapnya kumta la kerpan yagi kali ki badon apo ki parking pin sengau bahaban apsipor ban numpat yami amar kata aku mengalong ki para benget kin rung suasi ki yeng jong ki para benget boleh sipur Baik lekot distrik adon nu coaching wai nu penham nak balang presbyterian mau dungung isko bahaman wan sim